Kublai pi ki paralog baro ki baju pet ya ka channel ka jongi ka Riboy News. Hagane ka por ngau shan shilla. Te paralog hane ka por kumbangin sarake ya ka sngi persha drugs. Ka bangitip kum ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking. Te paiba hane ka por kumbangitem bakane ka jingdi drugs haka jela ka jongi haka imlang ka salang ka jongi kadang mi kisngi kadang mi giya kidang jelai hadu kata hadu ka bala ishir khai kumbangite bakane ka jingdi drugs ka jingshim yu drugs haka jingim jong wei po wei breu kamdan ka jingmentoi ai ru em handre ka don penban ka jingdu nong ka bakrau wat yela de yu tu breu ubashim yu drugs ru pendu nong par wat ikayin ka sembat kumju iki imlang ka salang ru kumbangi ju sakhi na kapor shakapor ika jing jelai jong new drugs haka jela ka jungi ki bangi I ka jing shakem ki babun ki khon samla haka ba nakane ka jing ti drugs babun hi ki kumle ru ki kam ki ba kim de ban le ka bakta ki imlang ka salang bot kumju kane ka jing shim ka jong ki new drugs ka wan ra ru ya kane ka jing sosi thang ki kme pa hi ngasam bot kumju e borok ka ing kasam namar bakani ke jingdu drugs kam dai ke bamantoi ngidi man song thu bhai kata but kam don kalawai ke ba pharnai how new drugs handrai ka don tang ke jingjot bat ka jingpa jingpra ka yin kasam ka jing im ladi ba ka im lang salang te ha kani ka por paralog be ni kran halor kani ka phang ni don bat I samla Meban Tariang I samla I bala ju ngat teng bala ju ngop teng ha kani ka jingdi drugs handrai mentai la poi sha kata ka lenti jong ka jingkala ka bai la ban phat ye kani ka jing milin jong ka jingdi drugs tehane ka por ali ngini kran bat I samla Meban teh ka manikong hi ngini ka jing pen itu na kaleng ju samla Meban shapi pai ba te khublei samla ka ba ka por ka ba koror ka jong phi ba philai plai bat ngi hane ka por be ngini kran ya ki katu kat ni ka kom ya denti ka jong phi bagan long ro kum kan nuksai I ki be pa ki khon samla ki bala ngap ha ka ne jing di drugs te khndiat ni phi ngi kwa pen itu pai ba yelate Di Kublai Yapi ka Riboy News Channel ringkat ka jing Kublai ru ka lecha ka District Social Welfare Officer Riboy District Nongpo di komunikong ka kerteng jonga ka di Meban Tariang di ngaru ngadai wai nau ta u samla u bala juyat lenti ha kane ka jing syak tek merau jong kini ki jing di babunjat ka ngila ban chem drugs but ngaru ngala ya kata ka lenti ti khendiat mo kat kum ka jing ong jong iba ba kadai sisa ba kata ka jing shem jongi yau tau jing di mo drugs ka kta om tang yanga udong di ndai ya kiwei ya ka imlang salang bat kam tam ya ki yeng kasam ti kata hi ti khendet ba Meban phila ban batai shapang ka jingim ka jongphi hak shwa ba phi hak tu ka por shap phin poi se kane ka jilli jong jing terni how di drops ai men tai kumno ka jingim jongphi ka ba mun shwa but kumno ka jing ya mi ti ka jongphi te ha bening kong e ba ngala poi hot krampep shwa bangan poi shwa drugs ngala sedang bandi ya ka kiat te ondang ngala di ya ka kiat mo mdan kata ka jing smooth tenat ka jing em jonga long dalak di kiat lasdang man sya ahla sya mai sya tim sya telah yeng ti toh di teng tang bomban si mo ko man ong no di tang kam bomban si ti den suki ya ke badang ya ki singi to dang di ti ka jing mo ka jing kumno nga syam ya udrok bat kumno nga ya ngapoi ha ka ni ka jilli ha ban poi ban kta yu drugs mo kumba phi syam kumba phi ji osngau ha ki babon balang ka khana nang ni nang tai bat phi yo I ki news channel ba pher ba lada phiwat bat ti banya kumno ki khna ki sedang la ni kumno ki breu ki sedang ki ban kta yu drugs kalong bet nagi parlok mo nagi parlok na ki parlok ki baki ali skul lang ki puli lang la ne naki bayat rai lang bat kum ta ter ti ka banikong ngan sia tho ka jing syam ka jonga kalong ngan ju ong no ka ba compare khendiat mo ka ba compare dia nga sedang ya kata ka kumno la pen I yang kata ya drugs kadi nayeng la jong nga sedang nayeng la jong te ki parlok ki banga judan ki banga jia puli lang
mo kim jumlen kita ki pat kim tip hirup tengah sedang ni yang la jong mo dan ki bah yang jong ki bah kat tu kat ni ki ngop mo ki di ya uni ujung di te kalau don kata ka jing ka kombatai ke jong ki kalau pelong yang aba hoi ubiang udai dengan batai kendiat kumlu ki pendan kam yang kata mo te ki ong yang aba pe pidi kiat mo dala adap di kiat dawan hayang la semak kiat te an plus dala buat kemul ayat keriang sini satai kum tu te syak pet kemalut ka imlang ka salang hayang asam lu syak senang syak tim syak telabat kum ta te pet beli pimdi no yu ni mo ki pen yang atau drugs ude heroin mo powder tengok ang kumlun di tu mo ngam 4 ju ngom 4 ju tip dia dia tu ngaperkat tiki ang baik ada video ni mo kumbaki apa TV ni ju ki film stars musicians ki rappers but kumta ter mo ki bangi ju ki TV kamtam shari nongwei shari pareng baki ki paunam mar bali ki di drugs ki sanang man rai ki sanang man shat ki sanang man le ki kam bapher tika pelong yang aru mo ngaperkat ya kata ngapensyang nang rem ya kajing em lajang hakata mo yo le se bal ladang aru ngasim uni ladang aru ngasang mandi uni ngan sa paunam ko ikasngi tika ta ka pelong pengko ngo yang mo hot dan yo sngo ya kata ka kentin drugs dan hita jing siir men sim mo dan ta jing siir men sim ba mut ban kata mo yo long kum do ten rela dang perkat ya kata pada dang tong ngan paunam ngan salong lang kum long kiwe mo toh sia sedang lah sedang je suki sedang nalayeng hakabaning kong syabangan keta kita ki mo ko man syong no ngabiang hakapuli ka puthi ngasdang ngaya cha perang ka jing mo klem kidan kinu kita ki jingwat lani ka jing ade hang ni hang tai lu ka biang lut hayeng sam jing ade perlo lu ya so tenat ya be ten re andala sedang ya kan ka jing melien la dan luan kata ka jing ngolek ran nomor beli yo ki bri ki tip anda kila tip kin sakir yang ti syo bagin tip ki bri makir lo lupa manga ti sedang balik kelas lai puli man nak kasngi ya suki dang cengai nomor beli haban yo bandi mo cengai ni ki parlok berbor ngin dala wai ke kelas la ada wai school tinggi syongkang ya tu khana la ning ya lek kai kumta ti hadin on dala sedang tang ala sedang manjengai ni ki parlok ru kelas sedang ipere kata kayat kayeng jonga berbor nga jua mong eja don lang eja let lang kat cabangi let yuan ye ya lang bet si parlok ten rei suki kata kajing em jonga kala adang jengai suki kala adang kanang jengai pot kat banang ni isngi tiki sedang ban keliang balai medon daw you dan ne me thut you ni mo me sedang ban kiar kum de tungam don daw don kata kajing ya per jing bot lani kan ka mo kajing ya ken don e gum kata ten rei balai me sedang ban kiar lada ki jukhat mo ki je wer yang aman lang singi kapor mo ban ya let lang men ya let kai lang lani bat kum ta ter ki bon ki kam ngin let lang ten rei nga ai daw no ba nga hab le chata ngam don por nga hab le kendu ita bon ki daw ki banga ai tika pelong ru yang aba mo hayeng ru lah sedang ban mo ningkong sedang ni idor iba arspa tingkah sisngi mo ngatiet yu ta utiar mo udrak hakador arspa tingkah kata ru tang si siet keman si ong no sedang ni ita dia sedang hakapor bo syabangan sedang syabangan keta yu ni mo syabangan syate maraho ni jingdi ti bor la daki ai na yang ai si spa tingkah la bun pelat ai ngatang san po ti kolong kumta ti handien ondang la keta pade riki ai si spa ru ngamdap sedang badang ai sa si spa ti suki kadang kieu kata kajing pan pisa jong ana yang ru mo sedang ban ki ai si spa mdap chu pan ar spa tinak ar spa poison spa ti kumta ter kadang ya gi sedang mo panci pan ti kapoi kapelong ki bahyang bakin suspect kila subas sendiri yang uniu kuna ula le ayu tambalong kimpat niut ban bat direct nomor balik 4 lap tengaruk ki kili marba mo kumpi ong mo pi menia ba ka jingdo nong ngadu nong sisa ka met ka jangaru ka ring swai ka tulat ka keren ka kanaru kam syai ju mo la syukran tang bandep rukam mo la da pikili yang api keteng yang subatai keteng lakut la biang ndai kamlong syu kata kajinya keren kamlong syu free and frank mo la syukran tang mancu pendap tang basu la sya keli kumni kumtai dia sedang ban kumta ta kajinya keren hata yang asam ru sedang ban duna
Berbor ngi dia syongkai ngi dia pet TV ngi dia bam jalang ngi dia mo kum siing sistem ya sultanat mo si para siing sistem tenrei kata kala du no mdan cukum kataru sedang ban syong marwai si kamera ndang lawan na sabar ndang lawan puli ndang lawan kelas ngarung ba si kamera menyo mandi ndang la debdi sedang man mi ndala mi te si omila debdi marka jingmu jing perkhat ro kala long da kawai te ta sedang kumta sedang man pan pisah man lang kasingi tika pelong yang abangan perkat mo kim ai syuk ni kila sedang man perking ya kata kajing ai pisah jong ki sedang ban lek kum do sedang ban dia ka mobile niat pisah syuk ngadi no ya ka phone jong to la di la yo pisah to biang ti next dia ban perkat biang kum no nyok pisah sedang ban sim pisah nang ni nang tu kat bayo sedang ban pan gi beriu nang ni nang tu shu ai dau ki bam sngo dan nang rem hang nong la dengi perkhat mentah mo ai pisah ngadon kaman tit kan dia ai pisah ngadon kaman le kata ai pisah yang akeliang bang le mentah ndrei ban ong bangan sa pen phai biang kam judan kum kata ti hadin hayeng ru kila sedang ban mo kila yo sngo ki kebor ba ula lit pan pisah nang tau la lit ut chata balong kum tau la lit ut chen dia balong kum ni dia sedang ban bud di yang kila keli perthau yang ban lang kasingi mo ki ju kro ju kro rang ban manganya thu da kala ka jong ka sentur bangan ong ba ngala ngop tenrei ngamnya thu kadon kata kwa imo ban ya thu kamen sim ka kwa su thu mar bam su bom mla shu ti mla shu ban le halor kan ni mo hab ban di bet hab ban yo bet ti ban yo bet ni kam do hab ban shu pan pisah sim pisah kat ka bayo haban di kitiar kini kitai mo tang banyak bisa tengah su umlong kan ni kalenti ka banganya je ka pelong yang abang aku banyak tu mo komen sim jong ka an man ka singi banyak tu tang man nya tu kum no ngasim jing mar beli ka di udrok te pilas ngu tu hi tang ka kentin drok sulak tiang te ban mo da di kibri ki bam panji as ngolei kitiang den rei tengah la perkat mo ngan ong kon dengan le kum no sedang ban keli sedang ban perking na yeng kim ju ai pisah syu dikata ke kelas ka jinglek jingwan jong haru kelas sedang ban mo kat down man kasngi nak borok stio sedang man sausin stio hadin sedang sa sisin stio pun tapi hadu ka porbang haban sange no sendan marba umsu dan jing man to syu mo net kelas mlong syu sutu bala la sap ailut parlok ru la do la sedang ban kiar tiki parlok klempep kelas ngutu hi kelas ngutu bau new la ngop ki ki jukot yang beri milik marwai melalong marwai mentah mela sedang ban ring rai khom la sedang ban mo kan ka khanaru la sang bayai mi marwai te beli medan dau you medan problem you ya tho yang ni ki parok ki jo yo wer ki jukot yang aten ring apa de bangal as ngobit ngolek ran ngakiar kita ki ibaro te kendia da hadin kajing terni ki jong pia tu ipol hai te hakano ko kompat pila ban mi pat na kane ga jeli jong kajing terni u drops ka jong pi hakano ko kompila mo da kajing ai ke jong bleng ngala yo ban lat bat ngala lat ni kini jing chate marau jong kini mo da kajing ai ke jong bleng ni kong te kadau kalong ba onda ki bahing ki latip yang kata pangala le tang ngala sedang ya thu du ngam ya thu direct mo ban ya thu direct ai me te ka kata ya thu direct ai mo kan kata i tenga use link ba ki bahing di jonga mo ngapan tip ya ki te ki ru ki latip sai mo bangala di tang ban re kim yo ban bat je ngasdang ban keren ling bai bahing di jonga ti sedang ban pen keren ki te maki bahing ru ki la sedang ban wat jing ya rap mo bapli hayeng ru kim tip bapli nle kum no man pa judan te badi drak sayeng 4 judan rebo komuni jing thau mo bandan hayeng jongi tingi le kum do long kilong long wer ti sedang ban wat jing ya rap sani setai tikilap bakadan ko treatment center kata ka di ka Kripa Foundation ti sedang ban keren kan ki keren ki counselor tu ki wa jing tip kai bab le kai ba kumlo ban le kumlo ban rong hang tu ban admission ti ki sedang ban ya lam yang hang tu ningkong nga ong no ngam tere kadon ka po jong ka mesin jong kadon ka to ka jing benut kelempat yo di las kelempat yo don ka to ka jing benut kila ong ban admission yang tu ti ngala ong
to kila keren yang kila slok yang kila keren ha to ngala biang ngala ko ngu ya kata kajing keren ke jongki ti henry anda hadin pada kawan no kata kajing munut biang mo dengan saang dengan mi odi syu ngan saang ni kemud to la biang tengah nga pen kata ngam sa dan rei kata kamen sim jong apa dia ka ong ba mo ladang adi sa ladang ngam tri ban sa kamut ngahaban syu im sa kajing im marwai to pendam ya ladi ko ngu la ka ko ngu sa la ka sa ti da kajing yarap ka jong ki counselor mo kia keren kia selok yang kia keren kia khana kajing yarap jong ki ka ai men sim yang man la ka sngi mo ka ai men sim ka pensilur yang bangan ya cha parang mo ngan ya kun ni kata kan ngan pi ka beningkong ka ba ban mo kan dan ka jing pang hakimet ki phat mo ka jing mo jing berkat ka lamur ti ka jing yarap ka jong ki yang ngan sala ban yo lat pat mo ngan satip kumno ka jing em bat kumno ka jing em ka ba klem ka di ka ba mlani klem kini ka jing sha te marau ka long ti ka jing yarap ka jong ki bat kham tam beningkong ka di ka jing yarap bat ka jing aibor ka jong ublai nong bu nong thau yang ni mo uyarap ukursan yang open jam yang kata kada nut mau ko jonga mo ko banga pen ni ko ban sa ngapen ban yo jing sumar walang lakwa ka mesin ridon to jing sanut dan ni ka jing benut dan rei brecai kan rap lapen jam yang kata kada nut ko jonga apen ko ngut ri bangan jet no ya kalenti ke batamai kumpa kan usnem pila ngapa kan ka jing kerni jong jing di drugs mo la kumbah news nem news nam hawat ngasdang haw arajar sipau te ngayin opat haw arajar kan riu te kita hi gidi kisnam ki ba ne ki ba tam ka jing em ko jonga mo ko man chi ong no namar banga sungu thu ba ko mo pi ong pi mene ba mo ki jing du nong suda ka beningkong ka jing du nong mo ngan chu batai kini ka jing du nong ka long ba ka jing de hi ngasam kata kabaari ka kot ka khia kabalaya ka spa ka pisa kani katai lut ti kabalai kalong ka jinga dei bat ka imlang ka salang ka basau ka puli ka kam dulut bro ni kong kibri ki jupur khat mo ba nginyo ya kata ka jingkeman la dang ngidi yu ni dan dei tu jingkeman ilong bai tang apo tang degi kenta la dang ngiyok ngikeman la dang ngimyo kamut long biang kumjo te hatu menta kamut kata ka jingkwa ka jong pi drugs kala du hoi kala du menta mo kuman chu ong no kamwan chu namar bali ngasungu thu mo ningkong hapor bangadang sedang man mo kadan kata ka jing pensoi mo ka jing sha pensoi long identi ta menta la la kata te to ya mat biang sesien ya tu mat biang sesien di biang sesien la su menta kumnu ban em kajudan kum kata kajing pensya kajuan hang apor bangadang sedang ban tugi sendam ki benang deki benai mo ki bangadang sudah bi kum tu hendriu benai hadien si sendam di kajuan kum kata dan rei kat badang ya denti kat badang ya kelenti kat badang kajing em sngu thu ba mo kamlong kum ta te kumno menta ka jing im jong pi ka ya ke pi le menta ka thong jong pi menta ka jing im jong pi ko pasakmat oh lada pipet banyak mo menta haki rehabilitation center la ni ki di addiction center lada piwat banyak lada pipet banyak ba pinsiam ba khambun sin haki tu ki jakaji ajing sumal pinum lap ki kena samla bakin Tariang tu la ni mo kindon kat tu kat ni hendrai khambun sin pinum lap tika ai ka ba pelong yang amo ka jing em jonga mo menta ba ngala tengah idon kam habang apet ya ka imlang ka salang ya ka shnong ka thau ka banganga don kibon ki kena samla kilangop kila don hakani ka jing sha te marau jong niu jing di kamtam udrok ladang ipet kidon ki kena ki ba khat arsnam kila stang mandi kidon ru ki bala kamrang ba ru ki stang mandi je ngapet ya ki kamu ka pelong yang amo bangan isen ai ya ki marbang asuthu ya kajing syam jong amo ngado no ta kajing kajing syania timakiru ngakwa na kamen sima jong bangan den ring ngamla
ngai hoi ngala dak met dak bor la jong ngala ndrei tangkat tu kat ni ngadon kam ya kajing yarap ngan ong pi ngadon kam ya kajing yarap mo kajing keren kajing selok ndrei dak bor la di pinla sipor ndrei habani skol tingin ya kendu yang itu gi bril la ni itu gi parlok la ni ka kam ka bangi tere pinya kendu ki bri ki badi ti pinle kum no ka to por ndan lenti ndrei banta chal tere ngas mutu ya kata tinga jit ya kata kalenti bangan aila ya ngan ai ngan samlem ya kata kajing yarap bat ya kata kajing syam ka jonga kumno ngayo lat bat kumno nga im ya kajing im klem kani kadi ka bam la ni klem kani kajing syak te merau jong kajing im te ngatrai kum bukan selo mentah bat ka krepa foundation ngayarap ya ki kena ya ki samla ya ki rangba ki bala syak te merau ni mo nga kwa bangan ai nomor ba kumba pi tip mo ki beri ki bala kerni bunsin ki la syak akan taj ak emlang ka salang ki la syak pet po ak emlang ka salang ki la syak pet po ak yeng kesam mo utai badi wat keren utai bala kerni wat keren utai nomor bale yo kumni yo sho yo udat yo kumni kum ta ter ti ki la long lupa ki bala adu jing kerman la ni ki la adu ya kata ka jing mo ka jing syania ka jing it klempat daya keren ya ka sabar ndrei hayeng kesam dan juga kajing ka jing syania tinga isen habang apa yaki mo ki syam jing jar ki ko aban ndrei kimnang kumno ban bat kim tip kumno dia ngaji dia katakan ti bangan yarap yaki bakum kita te khandiat ba meban kumba menta pila poi syang ni kajing im ga bathmai ga jongpi la long thek kum to kajing im ga bala mi na kata ka du job te khandiat pila ban batai ngi ha ka tu ka por ba phidang don ha ka tu kajing im ga phidang kerni bayu drugs kumno karukom sngo ko jongpi hala shimat ba kumno pi sngo ba kajing im jongpi kalong da por bang adang di ngalong pi kajing im ka Kordit hadu kata ngadu thia du dam mo ha ka por bam yo le kham tam ngam yo thia ha ka por bam yo ru ngam la ban bam mo ban bam ru mla ban thia ru mla man le ke ru wat ban sum ru kwa ban ktai ko rum kwa mo ngas ngo be lanu tengan lanu ngan laj nyamar kan kwa ban im pe ki be ki ba mo ki ba kham ki bam jumli ni ki yo im suk ki ya suk ki im suk ki trei ki kita ki ba ki man mo man kasgi tin rei ngayal dia beli kat ni ngan jar ngan khina jing thiaru ngam kwa ban khina jing thiaru ngam kwa mo kata ka long be ling men sim ban keren ru kwa mo lada perkhat le liak kum tem kata kam sim kam ailat ka kwa ban kala palat ten rei ka pelong yang amo ba hapor bang adi le kham tam hapor bang adang ron hakas tu ka active addiction ka bangi ong mo ka pelong yang aba ngan perkhat le bon ki jing perkhat apo jong haru wat ban simno ka jing imlo jong ru ngala ju perkhat mo mar beli ngala asngo Kordit palan mla la chu la kwa ban mla ai ra to la ka si singi asngi to dah din long biang kum ju te sngo dan jing men to chu mo ban em kan ka jing em chalo ban kut no la perkhat adu ka taru tendre mo kum ta khun kristan ka mon chu ong no mo paman sim ka mai lat ben le kum ta ti mo ngayai duai hi wala ka taru mo ngala wala ngadan ha kata ka jing kerni jong kata ka jing di ka jonga ten re ngayai duai ho bele mo ba lisum penchai la ne unyarap yang anu ai bor nga bangan lat kham tam ba kawan kata ka jing perkhat ko bakum kata le bangan simno ya ka jing im la jong mo pen kut no la biang mar mun do chu ban em ru dia ha bakum ta ka por mo adwai kerpat eu ta unong bu nak thau jongi bu nyarap yang te kawai ru kene kajing tuai ngapendam ya ledi wadang along kumdu ru ndring ngapendam ya ledi hoblai te ubrei pun syai ki bayeng jonga upun syai ki parlok ki jonga mo ki ba la kersian nga mo ngasem ba mo kajing perkhat ka jonga kalong ba kadi kajing kerkhu jong ubrei ka ba mo ya kene kajing ya lenti ka jonga nadu bas dang bangandi bat hadu mentah
kadi ka jing kerku ke jong boleh namar ba mo ngapar khat lada ngam ngop ha ki kamut ngam nang te banyak ka jing em ngan se sulong ba hal air ba mo kam kata ka jing long ba kenja men sem lu katelot no jenrei menta dang la syam ya ka jing e kan dang syam ya ka jing jenjar long bet ngan siong pi ka jenjar ba te ka jenjar ka mo long ba sya te kan jeri nak kejat mla banyak du ban khi ka clear mla ban paham ru mla ban keren mla mo ka ngiju ong kata ka rock bottom ngala syam ya kata ngala hit ya kata ka rock bottom ka ba ngiju ong kata ka rock bottom komot ba mdan syu nong pet nong sumar lani mdan syu nong yarap ki bahing jonga ru kim kwa syu penyarap yang kila keren yang kila seneng yang ngaman kapor man ka sngi ndrei klem poida kata ka jing keren jong kiru mo kila seneng kila kerau yang ngaman ka sngi ndrei to sengap sekentar ketah ndrei de kikiran yang amen step damit lalong biang komju kikiran yang amen niat step lalong biang komju kalau mi kumta kata ka cycle long mo hab banshu di lakadi kamen sim kam kwa shu bandi ndrei ka met ka dawa mar beli pang gi met gi phan pang ga kpo su ga kpo kata ki ni gi kho siu kata ki ksa kata ka jing sitam ka jing jenjar ka bang im mo ka bas ngosi kalong ba mdan bakren chu te nga ka bas ngosi kalong kata hayang asem ladang arung ha kam rapet tv lada dan menu rapet tv hayang kimi no ba na arung manga ti onda ngala arung sha kam rasid ja lada kidan ki babam lani ki ba mo ki banang ya bam kam rasid kimi no ba na arung manga hadu kata ka stage ka poi mo wat ya ki krung habang alej ban keren ki kiar no yanga mo ka jing em jangan ngalas ngobet mo mentoi syu syua bangan jam sani syua bangan syate meraw kini ki baro ngaju stunat bagi kelung ngai keren ngai khana ngai le kai bat ki just stunat bat nga den rei ondang ala kerni ondang ala syate meraw kini jing syate meraw jong di jundi jonga sedang man kiar wat ki kelung gim tre syu ban keren nga ladang alik mangakil akyar ki bahiyeng jong aruk kim keren chu yang ngalong bet marwai ti marwai mdan chu mo ong kata rock bottom ba mdan chu phai se ki bahiyeng phai se ki perlok phai se ki marjan marpar mdan manu chu teto kendiat komba menta phila don ha ni ka jing im ka thamai ka jong phi menta phi tres don ru ha ka to ka rehab center ka ba phi phila la ban thath yu kinjri jong ka ni ka jing kerni jing di drugs ka jong phi ta kendiat phila ban batai yangi shapang gane ka rehab center jong phi kumno kom trai kambat hatu katno ngot ki khun samla na du ba phila trai ma phi hang the kum counselor katno ngot ki ni ki bru ki khun samla ki bla kernia ka ni jing di drugs ki la ban lai kindiat shapang ka treatment center ka jongi kata ka kripa foundation mo tingi donnya kata ka program ka bangi ong ka 90 days program kata ka mud lai banai ki kena lada ki kwa ban wan hangi kemut ki haban sa ban ngi lai banai kendai pos ngi te ka program ka jongi ka long ba ni sedang ya ka program ka treatment ka jongi ka long ba nadu nreu beje men step hadu shpau beje damit ke hapdeng jong ini nreu beje hadu shpau beje ni don ki program ba pher ni kemen step ni le yoga ban meditation te ni le exercise sisngi ngile yoga sisngi ngile exercise PT tehdian pro gi pendan kata ka TDA ka mangi jukhot mo kata ka ba ki khna ki trai ka bomod ban pen khoi lai jong kamera sa lai jong kamera pen sa ri plau ini tai mo kita to anda la dap trai kita ki kam ki jam sai kti sai khmat sai kejat anda la dap makta tingin sa ai bam breakfast the breakfast after breakfast ngidan kata ka free time ka bangi ju ong ru ka medicine time mo la dap di sha tingi ai ka por ki bikin di dawai bikin ai dawai ki ti on la dap di dawai te ki yo por biang siteng kenta bikin syong ngin sadan ki input session hakini ki input session ka momot ba ni ai jing ka ki ni skran ni slok ki kumno ban em ka jing em klam kini ki ek e baro mo kham ka kya khlam udros khlam kunja menta gila bun ki jingdi ki ba lai phojai ki ba ngim mo ngim tip bun ki jingdi ki ba lai phojai ki ba ngim tip ondang da phila ya keren bat ki pin satip
mo don ki jing di ki bangang 4 ji asngo ka jing em don ki jing di bokim kita ru mo ki dawai yu ki di ki kai bon ki jing di ba pair ye kran ye selok bat ki mo namar balai ke input guru ka dei ka wei ni ki session ka ba don kam tam banyak ki dawai banyak ki ni banyak kita kadang ke input session ka dei ka ba don kam tam ka bang ye selok ye ki marba ye selok ye ki ngiwat ye ki hikai ye ki kumnu ban em ga jing em mo klam kini ki jing syak te marau bat ka wei ru ba ki don ki bawan hangi ki la do jing kerman nan jing kerman jo ka jing em ngala uwei ni ngala dei no uwei ni kita ubang ngala do jing kerman ngala bai ngat sayap bet mo klam di kini ki te nomor kata kadau ngi ai jing kerman ye ki kedai ka jaka ka bang yiru ngi ai jing em ye ki la yam no ka jing long baken jaman sim mun ju ong no ki la yam no ka jing long baken jaman sim tikin dawan hang te ngi tri de ki ka jing e mo ka bang ju ong ka love care and compassion kata ka di ka treatment ka ba ngi ai ye ki haringkat ki dawai ki nyarap tang ya ka bormet dan rei ka bor baken jaman sim ba ka bor ya ka jingmut jing perkha ni haban pun khoi mar beli haki ki beri ki bala kerni mo kala rong kata ka jing perkhat haki ba klem kani ngamla ban em klem kadi nganumla ban trei ban kata ban em manyai ban yeng ngahap ban di shoti sipek la ni ngahap ban di drop syo kendiat bangan ya bangan ki bangan trei bangan kata ti kemut kum kata ka jing em ki ting ban pen khoi ya ka jingmut jing perkhat jongki bahkan mi kum kata dah kala mi kata nak jingmut jing berkat jong ki kemut kila la ban em ti kata tinggi dan ki output session ka bangi ngi la hikai ki ngi senang ki ngi pen ki dan ki session ki dan ki jing batai ki ba pher ngi la batai ki tinggi dan sak output session ka ba ngi wat ngi kli ki ai ki sngo thu kum nu ki sngo thu ya kata tiki batai ya ka jing syam jong ki ngi dan ru ki AA meeting ki NA meeting ki bangi judan sisin sitayo ka bangi kiju share ka jing syam ka jong ki kumnu ki sedang kumnu ki di kumnu ki poi hang to mundu ba yarap ki ka jing syam jong ki ka jing em jong ki tiki je tho ki ji share kum kata ka session ngi dan ban ngi dan ru ka inventory session ka ba ki tho ya ka jing sngo ka jong ki moro shi sngi ka inventory ka bomot ba mo don teng gibri ki smosi mo ki smosi ka jing em jong ki nda fi petang ya ka dulu fin smok thu ba unu khna usmosi tin la dangi kili belai kin ong ba em dan ni ki syam jing ban ya thu la ni ban ong banga syam kumta banga sngo kumta tin re ngi pendon da kata ka inventory ka ba ki shoot ho akap kot te de kila dap tho kin sa ai hangi ngin sa puli ngin sa ya kran ki ka jing ya syam jong ki ngin sa ya rap halor kata te kata ka don tinggi jon ki activities ki volleyball match football match ye ki kena ngi ju mo ngi penju engage ki ngi ai bet mo bon sin ki mo kendiat chapang ni ka center chapang ni ka treatment center mo ki beri ki ju perkhat la da pikli serum seneng la da piat mo la da ki perkhat ka rehab ka jingmut jing perkhat ka banwan ka meningkong aya ka jingmut jing perkhat jing ki beri yo kan lang ba ka de ka jaka set jing ki beri babit kata lah ada pikili serum seneng ka imlang ka salang pindang rehab jaka sa jam ki badi baba mo ki bakerni kemut kin ong bet bakade ka jaka sa jam ki biet bola adi pala demar la biet kata ka jing perkhat ka bak judan ha ka jing ha ki beri jam ka ni ka geri mo ka jangi mo ki beri ki perkhat kumta dan re kamlong kumta ka jaka ka treatment center ka jangi ka dei ka jaka ka bangi ai jing em yaki ka bangi ai ka jing kerman yaki ka jing em mo kumnu ban em kumnu ban yat kumnu ni ai ka jing iet yaki ni ai ka jing mo ni sumar ni tikere ki bakin snob yang alis dang don te beit yang dang don ki bakren ka beit yang marbon sing ki bapai hang tu ki blak kerni sim bapala mo kumbang au men ba ka jing em jang don bakren chu yang ang along marwei don chu ka ta ka support nang nuru ti ki ban hang tu la dangi ai sa yaki da ka mo le ka ngi strik la ni ai ki de ka bating kin jang kendang penmong susu ya ka mensim go jongki dan nomor kata ka daw ka jing ka jing sumar ka bangi ai ka long ka jing ke baningkong kindet nadu ba phi ladon te rehab center nadu ba phi long kum counselor kum pakat no ngut di thrai lum malaki breu gi blang go ba ka jing kni drugs kila la ban like na kata ya kata nimla ban ya ka exact number jongki breu mo tenre la adon hi ya ka
spa lai spa ngot kila don hi haduk mentah kidon ru kiba kena namar ka center jongi ngidon artli ki center kawai kabade na benta jong ki bakhat prasnam shaneng bat kawai na benta ki ba khat prasnam chapo tingi ka center ka bangang adon kade na benta ki bakhat prasnam shaneng te ka recovery rate kalong ba 80 to 85% ki kena ki ba mo yo ya ka jingkhia mo ka ai ka bangi jule kalong bangi ai ka ba bahatam na benta ka jongki ngi ai ka babahatam na benta jongki ngia mo ka jing sumar ka jing hikai ka bangi ai ka babahatam ka jongki tenre kalong ha ukna simet kalong how to unong sha kai kumnu usim lada usim na do mensim te kumut ula ban pendankam kala ban mo ban yarap khamba ya u te don pade ki bawan sa na ki daw ki bam la kyar mo teng namar ba don khuna ba kasinong kam ai la di uban sa ha ban lek lani syakem haban lek sa te lada pimli sa pihak ban sa syajil kum kita kidon ki kiesu mo syakem te jakaban lek da fikwa hidden artli ki option koi pinlek syajil lani koi pinlek syariha tiki je je riha mo ka kamsuk tin dalaan so susah tang mamansi tang menjupendap ya ta ka program ka bala pha nakut lani bala pha da ka police department tang menjupendap dan kum kita ru ti kum kita bun sen ka recovery kam sai so menta kumba ngi ki bun hi kini ki khun samla di drugs ki bla ayu kidon ki bashara rehab center te ki kumba phi kidon ka 90 days mo course ka ka balai banai ting ni ba kidon kini ki bahatin bikil awan rehab center kum tu te hatin ka ni hoi ki kala ka Jingim ki hatin ka ni ki ngampiang ka ha ka jingker ni drugs kum ni kini ki ka solution do freedom dan ai chin mo di nambanda kito ki mo kito ki bala adab ya ka treatment ki la le chayeng teh din kat tu kat ni benai la ni kat tu kat ni tayo ki phai biang sia kalenti ka bagi juya ting ka bandingkong kolong bang hihaban wat ya kadaw mo ya kadaw balai gi poi biang sia tu bun sin ngin siam mo la da komi kito ki kes la dengi wat penia mo ya kadaw kandong ba ki bahiyeng long ka jinya de jong ki hayeng asam mar ukhna sin bu ulami na ka jaka sumar ula khoi ke jing berkhat ula long baik kata ka thong jong u ka long baik bangan em ka jing em ka ba khoi ka ba suba klem ka jing di jing bang ma te onda la poi se yen ki bah yeng bat ka long mo la dangi pe ye ki bah yeng bat ki don ka tu ka suspicious mindset suba sneu mo dang don tu ka jing pe sneu ndi pe sing ong ha ka nukur komba dang arta tin te u pe tu la da umi sabar pe u umi sabar ukran no umi sano la da pan pisaru pe u thid yu kum kata ka jing ka ba pelong gi kena ba dong ba mo are mencuba bang adang di ru kum ni ki kran yang mentang dang ala bet ke jing em ru kum ni ki kran yang ki bud din yang ka che bang alet ka che bang awan ngapan pisar ki wan pek ngathit yu ka pelong ki ta di ru kum ni te bah ba di biang te kum ni tu ki kes ngi siem ni aslok biang ki te ngi judon ru kata ka FST ke bagi judan ka dei ka family system therapy ka bagi ju counseling yaki counsel yaki family members ngi kran yaki kumlo ban kran yaki ni ki khna ki bala ngop ha ki ni ki jingdi bapher tingi ju counselor ki namar ba kum mangitip mo ka perthai mo ka sim ba ya kani ba ka dei ka jingpang it's a disease te ki ha ki rukom bapher te ka bangi sim kalong ba it's a family disease mo ka jingpang ka bakta ya ka family barok kawai te kandon lu ka jingkili kindon ki beri ki bakli beli fi ong family disease haba udi tong ma umar roi beli fi ong family disease te family disease kamot ba mo ngadi manga ndai ka yang kesem jong aru ka syakta ha kanu ko rukam dangala di manga ngala mi sabar nangala mi sabar ki bahing jong akila artatin yang akila kuslai ula mi sabar tib yo le tu mo ula li tu nai lani usah luti lani usah uli luti enu kum kita ke jing perkhat kiwan haki bahing jong ni tiki nak kila perkhat komta kila sngausi kawan kata ka depression mo perkhat na menta ukhud dan menta ulok lani na menta ukpa lani menta umama lani umman upara komta te kawan ka jing perkhat haki kin tension kin wan kata ka depression kin sngausi mo kin sngausi te kan poi long kan pen kata ya ka kot ka khia ka jong kir kinum yo thi asuk man miet bam lu kinum la bam tika kata ya ki tingi ju yarap ya ki
ngi council ni kiru bangin ai men se mi gi bakim dei ban sngosi bakim dei ban mo ban khuslai nam ta ka jing em kendiat ba Meban ye ka jing batai ki chophi klinti ya ki chophi kan long ro kum kan de ro ka wei ki jing ai man sim ye ki pai ba kham tam mi ki tu ki khon samla ki bala ngam ma ka ne ka jing ti drugs te kendiat ba Meban ngi kwa hi ba phin ai kata ka khubor shaki pai ba jong ka jalai boro ka wei na tu ki khon samla ne atu ki rang ba i bala ngop pa ka ne ka uk ba phidan ban ai ka message la ne ka khubor te kendiat mo ka sikinten ar kenten nga ko ban ai ya kini ki mo ki para samla ki rangba ki hep ki berit ki bela jungop lani ki bela syate merau ha uni ujung di mo ubala kata sisa ya ke imlang salang ya keri ke jaj benri ko jongi ya ke ying kesam ko jongi ba anong ye phi ba lada pila di ya uni lada pidang susdang wa no kilat kilenti wa ki jingera wan kontak engi ngidon hang ni banyarap ya phi marbangan ong phi baka jingim there's no life with drugs kanum kamdan jingim bat uni ujing di bat drugs jadi biang da damdi kemut sngosi khuslai jenjar jingim haban le bon ki jaj bon ki kam ki jingle ki ba msngotanat ti kum kata ka jingim bangin em kamlong ka ek ba sngotanat lani kamlong ka ek ba mo ka ba ai jing mento yangi lada pidang dei ki kena ki samla mo belengin penlut po de ka jing em jongi hakini ki jing syate merau ka jing mo lada pila di khuslai men sim jenjar mi othia mi odam te belengin pen sop ka jing em jongi hagita ki ek ngidi ban em kata ka jing em ka basuk bak komen kum ki samla kum ki hab ki barit mo ki bedang puli ki bedang hab ban ya chaprang ka jing em kiar na kini ki jing di da ka jing em ka jonga mo ngaru ngadai we ni kita ki bang ngala ya ngala asyam ki jing ki ba bonjat ka jing em mo ngala do jing kerman ka jing em bang ngamnum em syu la ni ngamnum dan jing kerman ka jing ngamnum la syu banyak chaprang ka jing em nri kamlong kumta la da pila dan kata ka jing do jing kerman anong pi kamlong kumta wan changi ngidan ban yarap ya pi da ka bor la di pinum la anong pi da ka bor la di pinum la pidan kam ka jing yarap namar kata ngidan hang ni ban yarap ya pi mo ka jing em ngan ong pi ka jing em jonga onda ngala i ya kan ngan ong siapa kala hadu kata ha bani ko por bangadang di mo ngan ong ba mdan kata ka jing i ka jing setel andre onda ngala i pat ya kan ni mo ka jing em jonga kala long da ko mai pat ka jing de hayi ngasam ka jing de ba ka em lang ka salang ka jing de bat ki parlok mo ki marjan ki marpa kala sedang ban scam biang sedang ban mo sedang ban yo biang ya kata ka khamat pu sam ki ha ka bani kong hab ya ha ka lintia singken da ka bang ngu ya ka klik chapo ngamnut ban pej ten rei mentang la nut ban ya ban khmi chajrong ban ngala long kata mo kembangi ong mo ngala long sha ha ka por bangadang di por bangadang sya te merau ya ha uni ujung di ngala long uta the source of sadness, the source of a broken family. Ka yeng kesam kepat ke pra ka sngosi ka ngap ha ke jing namar beli namar jonga. Di mentang ala long kata ka source of happiness. Hayeng kesam ka ki bahiyeng kesam jonga kila kenan ha ba kipet ya ka jing ka jonga. Mo ngala ban ya rapat iki we ki basyam jing syam jenjar bat kamtan ki bala syate meraw kini ki jing syate meraw bobonjat. Namar kata mo ngakot bat ngayawe repi ya ki mo ki bala syate meraw kini ki jing kerni baper kiar ka jing anong ipikan kela bat kan it will turn your life upside down, living a life chemical free. Lani kata ka jing ka ba klem kanu ka jing di lani kita ki jing pin bernia ki bakta ya kamet bat ya ka imlang ka salang. Te khuble shibon ba Meban ni kapor ka ba Kordor ka jongpi ka ba phila panlai banginya kren bat ka la long ru ka khubor ka jing ai man sim ki wei pat ki pai ba kham tam ki khon samla ki bala ngop ka ne jing ti drugs te ngi kermen bada ka jing ya kren bat phi ka jing nginget bagi ni ki pai ba ki lai sngo bat ka la long ru ka wei ka kenja ai man sim ki ba khrau bat ka lat ka lenti ba ken light na ka ne jing ti drugs te khuble shibon ba Meban ngi kit ba kit ruang ngi phi ba nang ni shakhmat ka jing im ko jong phi
Lembar ka jing rap lem ublei phinla ban kiu sakmat bat phinla ru ban pen kala lem miki wei kumba ma phi phila don ha ka jing im ka bathamai ka jong phi mamta khublei shibon te paralok kumba clear so nai ba Meban ibadai wei isamla ibla chungop tang ibla chungat tang hau new kenjri jong ka jing kerni jong ka jing tiktoks handrai mata ka jing ke pas kham lem ka jing da ka borba ka jing is kham hau nongbu nong thau bana lori la la kam that ni ka jing im na ka ni ka jing im ni nong no ka jing im du job mentai la po ni ka jing im thmai nge tai ba ko phila shai kham ta mi phi ki samla ki khun samla ki bala ki badang don menta hapra ni ka jing tiktoks hapra jing te ki jiri jong ne wat nam du jing kerman ka don kala la da ma phi phi don ne ka mon ka pas kham ka pa phin wan shakum ki ni ki la ching ra kum ki rehab center la wa phin batai ki jing e ki jong phi phin lai ni ki e bar khoi te parlo katungi la poisi bakot ngau shansla nagari bhoi news khublei shiko